Ka Giant Hills Autonomous District Council KHDC hak no pai singi kanyo tarik no pra arjar pesan kala pelat ya kutulop basibnai sakin nong tray ka council bat da kacing pelat ya kani kasong batang sibnai kasong tulop ka basakut menta kalong sa prabnai haswa kani kasingi ki MDC ka Voice of the People Party lembat kinong kitkam ka party na East Giant Hills bat West Giant Hills District kilawan ban kang talai ka kardop ka konsel dien ba kajingay por ka party ya ka konsel ban pelai ya ka tulop ka basakut kandai bnai jong kinong trei kalakut ha ka khandru trik no pra arjar pusan ka jingwan kang tala ka deiru namar kamdon ka jingjubab na kaliang ka executive committee sa ka VPP halo ka jingdawa pelai tulop shwa ka khandru trik no pra arjar pusan na kani ka jingkhang tala kalawan ra ka jingenya ka bajur ha padeng dupti CM ka JHDC uba laski rambai bat ki MDC ka VPP hakmat ka khardop balakhang tala kam hadien balaski ulakot iki MDC ka VPP ki bodan hakaliang persya ban yakren hakabaula pentep ka konsel kan pelaj ya kepisa tulop sibnai mentahi kano phaisngi haba pentep ya kane uba jam saprang potam MDC ka war central ulong ba kum ka party kalaweng sipor ya jiki bat sim ba ka jing pelaj pisa ba sibnai kade ka jingjob jong ka jiki ka party menne namar baka sarkar kamla ban pun urang at komisi dawa jingi kabala kot ka jingbo po jingi mennen pikire ban siudap no teman taga singim ban se kembap ye menne bangi ha ban khang tala no ya kaneka council bat baro singi ka jing trekam jangka kala ha ban sange no te kai pat ka bajia ba pedang kana ka jinga ki ka jingi ha ka bakut hi ka sarkar kala ha ban pendem ha ka ba kam ban se baga hab ya ka ban pelai no ya kata ka pisah oi ka sarkar ka khampat pelai baro khandai benai pura handrai kila pelai shwa tang shibnai bakandap la kamenta jong no benai Desember ka bakot syaka praklur tam te bat kila ai ru hangi ya kata ka jing pensyai pan menne haka jingya kendo bat deputy CM kumju wena ki EM terangkat bat sekretari kila khot ini mantan bat haka ta jingya kendo kila pensyai bat kila ai ru hangi ya ka assurance ba menta ka janmit hi kin kredit no ya ka salary sya baro kinong tray jongka council jingi ramta sibnai te ngiro hadian baka jingya kren ka jingya smutho te nilarai bangin reng no sipor ya kaneka jingya ki ka jangi te ka epat ka baki ki lakular bakata kalong ba kadon haka proses menta ya ka ban le no ya ka komsiu ka batmai ya katolap jangki nong tray ki jangi ka ban stang tray kam no ado benai January February terter syaneng te ngin up ya kata kapor tena kamenta jong uno benai hi ngas mutho ba alias mo to some extent kala long hi ka relief kendiat ya kinong tray ki jangi kamenta bagi nyo ban lekmen Christmas wala sisya kanom la bandap kamenta baro ki jingdon kamji khamtam ki hapan siu ya ki pisa ki ayu jing sitin ki babon te hnrai to some extent ni bagala long ka jingaram te sa hisin pat ni aingu yo ble nang bunang thau balap tinanti kana ka jingki ba kamsim long ka bala no hnrai kala wan ra yo so jong ka jingjob bangi don ru ka jingkermen ba haki benai ki banwan kini ki jing kendo jing jang kinong tray council on sala yak ban weng no iki bat kumbang jilong jong na kapor kapor walai dangi dan makna ka opposition ro ring long ki balak kloi ban ai kti kaman kti gediang ban kaliang udip ti CM ro mantan loong ba kin sa penbai ba mangi hina baro arliang nagal treasury bench bat kumju na po ka opposition bench ro akawai kasi linya leitur lang sya ka sarkar na kamta ban penbai thamai ban penbor ka na kamta ban bit penbiang ya kini kam ki budai pat kaji sakut jong ka salary ki staff ki jangi ta season pat ni ai kublei ya ki staff ki balapan ya ka mesti mujong jinga trelang pat kumjo ya baro ki bayar mentah na ka jinga ki jangi pat season ha ka kerteng jong ka Voice of the People Party i pernah ba ka jinga ki jangi mentah kasi kalau long ka job pan ngidon jingkermen syusyo bahagi singi po balang bu kin senang mat ki jing job ya bantangin pan singi sipor ring ibu ka jing maham ka sarkar ba lada kadang simsting ya kadang kan sama ya gijingnya ki bak kamteng ya banyalam khmat da ka seng Voice of People Party yengya da gijingnya ki di balang patung galati shanghai pan pendikena ban weng no sisendon ya gini gijingnya jing sasan jong bai ba pun balang Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya